kajing dia ka baslo syarkai ha Punjab penyap uhnmen yala ka jong ka para basuba badon jing yadei ka babian. Let's go. Kane kajing dia kala dia hakasnong bayruke kabadon hapo Punjab lakenno ba une uhnmen ula penyap yala ka jong ka para namar kajing suba bakadon kajing yadei ka babian. Haba aye kajing tipa benia halor kani kajing dia kipulit kilapan pau ba uman palsing ubasa bat ka para jong u ka berjat kur hayeng kikmikik pa jong ki hakasnong bayruke uman palsing ula subajur maka para jong u berjat kur kadon kajing yadei ka babian batnu ribatnu ulapan pau ba hakas pep jong ka arpun rutarik menta ubenai ka berjat kur kalami na yeng klem da pentip yanu bat kalawan pai biang haka permit kane kalawan ra kajing ya kajia hapadeng uman palsing bat ka berjat kur ka kemi temen jong ki ka rani kur kala persang bantu klar bat penjam yaki hendrai ka jipitar palat uman palsing ula syo e ka para jong u ka berjat kur da uding na ka kli hakaba kalayap no hasyen nang tau la berngem yak kimi temen bahkan snapjar hadin kata uman palsing ula sat ya kasnam na ka kli jong ka berjat kur da ka jantia ula te ya kasni do haka kli jong ka bat ula bu ya ka map jong ka halor ka wei ka jingtia haka wei pat ka kamera maria yo jing ujor na ka ranikur ka kenhun pulit kala poi sakatei ka jaka kila pelong ka jing toket pat kem yo utei unong sakeno hajan ka wei ka jaka yang bos hakaba ula petri nakani ka yeng kila penpau bala dami susu ka jing tip ki babnia haka portuket un sa sim ya kilat kilenti ki babiang nakatei ka jaka layo ruban kurup ya uding bat ya ki jan ki bala bitsnam tang namar badon ka jing trais new yala ka jong ka para hadu da usim ya ka jing im jong ka